Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. U Symbud Myntri Rangbah jong ka jylla, u Bah Prestone Tynsong, uba dei ruh u nongmihkhmat jong ka Pynursla Constituency, ha ka 20 tarik Kyllalyngkot 2021, u la plie paidbah ïa ka jaka jngohkai pyrthei kaba don ha ka shnong Mawlam, kaba jngai kumba 15 kilometer eiei na ka shnong Pynursla. Na ka liang jong ka dorbar shnong bad ka Raid Mawlam, la slem bha ki la thrang ban plie noh ïa kane ka jaka jngohkai ha kane ka shnong, hynrei na ka daw ka jingwan sar jong ka khlam jingpang corona, la pynsahkut noh ïa kane ka jingthmu, bad ha kane ka kynti kaba mynta, ryngkat lang da ka jingïarap bad ka jingïatreilang bad ka Mawlyndong Tourist Society, la lah ban plie paidbah noh shuwa haduh hynñiew tylli ki jaka jngohkai ha kane ka shnong, kiba kynthup ïa ka Ïing Basa, ka View Point, u Mawsakhi, u Mawtupia, u Ramhah, u Mawshongthait, ka Sky View bad ka Lynti Bri. Ha kane kajuh sngi u Bah Prestone la plie ruh ïa ka jingthang briew ba la shna ha ka shnong Mawlam, ha ryngkat ka jingsakhi lang jong ki ophisar jong ka tnat Forest and Environment jong ka sorkar jylla. Ïohi nga mynta kum kaba na ka liang jong i Bah Duh la pynlait ïa ka por ba kordor jong ngi ba wan plie na bynta jong kane ka jong angnud jong ba i. Te hashwa ma ïa nga shaphrang te nyngkong eh ai khublei nga ïa u chairman ba dei pynïaid na bynta jong kane ka committee ba la long ha kane ka sngi. Te kaba ar, te khamtam sa phi ki long kmie ki long kpa ki long tymmen ki rangbah shnong. Bad kane ruh, kane dei tang ka drafting kaba ka committee jong ka raid bad ka dorbar hi ka la ibit ïa nga ba ngan shna bad thaw ïa kane ka history kaban sah kynmaw junom la junom katba u bynriew u dang sah ha kane ka sla pyrthei. Te ngan pule beit sha ka phang ha kaba nyngkong eh ki nongshong shnong hapoh ka raid Mawlam naduh hyndai hynthai ki don tang kita ki hynñiew kur. Bad la seng shnong ïa ka shnong Mawlam, ka raid Mawlam da ki nongrit ha kata ka por. Katkum ka jingïathuh khana pateng na ki riewtymmen jong ngi bad ki longshuwa manshuwa jong ngi. Kat kaba ngi tip hangne, ki nongshong shnong jong ka raid Mawlam ki don tang hynñiew kur kiba la shong shnong ha kata ka raid Mawlam. Kata ka shnong Mawlam kaba don sha ka thei ka thembah jong ka Wahrew. Bad hadien nangta ki sa kiew ban shong shnong ha kane ka madan. Ngan ïathuh khana ïa phi khyndiat, dei ha kane hi ka por kaba mynta ba la hikai bad pyrshang da ka block development, da u block development officer ba ngin ïa pynkhuid shnong da kata ka Swachh Bharat Mission. Nangta ka sa kiew ïa ngi, ngi ïa sar ïa ki shnong, ngi pynkhuid ïa ki shnong, ngim da lah ïa kata kata. Ngi ïa pyrshang, ngi ïa pyrshang ban pynkhuid ïa ki shnong. Hynrei hadien ngi la ïoh da kawei pat ka buit kiba long kita kiba long tang ki jingïathuh khana. Hynrei ngi la shu pyrshang, la pyrshang kulmar da ka long kaba shu pyrshang lamdih. Ngi la pyrshang ban thaw ïa kata ka homestay. Hynrei ngim leh kumno pat ïa kane. Ngim pyndonkam da kumno pat. Kumta ka dorbar ka la aiti ha ki nongïalam kum ki nongkitkam, ki sordar, ki rangbah shnong. Ha kata ka por u sordar jong ngi dei u sordar Priang. U ex sordar jong ngi mynta. Te nangta u ma nga dei u secretary, u secretary barim ha kata ka por. Te ka dorbar ka la aiti ryngkat ki rangbah shnong ba ngin wad lad wad lynti kumno ban pynïaid shakhmat ïa kane ka kam. Kumta ha ka jingïatrei shitom bad ka jingkyrkhu lem U Blei Trai Kynrad ngi la ïakynduh bad i la kynduh lyngba i sordar ïa i Bah Lewis Tynsong, khublei shibun. Nangta i Bah Thom kiba dei ki paralok kiba janai bad kiba trei miet bad mynsiem, khlem salia, khlem tieng, khlem riat, ki tur beit shakhmat ban pynïaid beit ïa kane ka kam. Te ha dei hangne ba ngi sa shlur bad ngi sa nud ban leh ïa kane ka kam bad ngi sa nud ban pynshlur ïa ki paidbah baroh wei ka shnong ka thaw ba kin ïa mih paidbah ban ïa pynkhuid ïa ka shnong ka thaw. Dei lyngba ka jingdien lynti jong ki kum ki riewshlur ba ki la lah shisha ban pynïaid shakhmat kat haduh kane ka sngi kaba mynta. La ar snem duna kat haduh kane ka sngi kaba mynta 20 tarik jong u bnai uba nyngkong. Ar snem duna ngi la ïaid lynti ïa kaban ïalam ïa phi ki nongshong shnong Mawlam haduh ba phin ïa poi haduh kane ka sngi kaba mynta ba ngin plie lada ba ngin rakhe ïa ka jingangnud jong phi na baroh shi shnong bad kum ka raij hi baroh kawei ban ïa pynlong ïa kane ka shnong jong phi kum ka jaka jngohkai tourist. Kaba ki tourist na kylleng sawdong ka pyrthei ha ki snem kiba shakhmat ter ter ngi ngeit skhem ba ki lah ban poi ban ïuh kjat hangne ha shnong jong phi. Te khyndiat ïakren shaphang ka kam tourist, nga ju ai ki awareness program barabor hangne ryngkat bad phi ki nongshong shnong. Kane ka la urlong, kito ki jingïakren jong ngi baroh ki la urlong. Te kane ka long u mawjam uba nyngkong eh. U mawjam uba nyngkong eh ba phin ïa ïaid lynti ban ïohi ïa ka dur ka dar ba pura jong ka kam tourism. Uba la seng nongrim ïa kane ka shnong Mawlam jong phi ryngkat kine ki sawdong ki sawkun kiba nga nyngkong eh ha ka por ba nga wan shane nga da ainguh ïa U Blei, nga ong katno U Blei u long shisha uba khraw. U da buh, u da ai bynta ïa ka shnong Mawlam kat kine kiei kiei kiba ngam pat ïohi bad kiba phylla shisha bad kiba pynsah nam ïa ki matti jong u longshuwa manshuwa. Bad ba phi mynta phi ïoh ïa kane ka pateng jong phi mynta kaba ka la dei ka por ba phin pyndonkam noh ïa kine ki sawdong sawkun jong phi kum kawei na ki lad kyrshan jakapoh. Kaei kaba pynïap beit ka long ba ngi leh ïa kaei ka ïing kaba, ka ïing trep kaba bun ngim ïohi shuh mynta. Kaba bun ka dei tang ha ka jingmut dur jong ngi, ha ki dur kiba ngi i lyngba ki magazine kiba rim. Hynrei mynta ïa kane phi don ne. Te ka dei kaei kaei kaba itynnad, kaba sngewtynnad, kaba namar ngi lah ban pynsah ïa kaei kaba u briew u mynshuwa jong ngi u la lah ban ai ha ngi. Bad khamtam eh kaei kaba pynlyngngoh shuh shuh ka long ïa katei ka view point kaba ngi bad ka shnong ngi la ïakren la katta bun bnai mo. Hynrei ngim shym la lah leh ei namar kam shym don ka lynti kaba ngin lah leh ei. Ai ka jingsngewnguh ïa ka shnong ka thaw kaba la lah ban pynneh pynsah ïa kitei ki matti jong kine ki department jong ngi ki la shna hangtei bad ki la lah ban pynneh pynsah. Bad ngi ngeit ba lyngba ka jingïatreilang bad lyngba ka jingplie lynti jong ka sorkar, lyngba i Symbud Myntri Rangbah, ba ngi lah ban dang pynitynnad, pyniphuh iphieng bad ban kham khring ïa ki nongwan kai shane. Next na ka Mawlynnong, nga trai ka la dei kane ka Mawlam. Bad nangta nalor ka Mawlam, ha ngi sha ngi la dep plie ïa kata ka Langkawet. Nga trai phi la ïohi katu ka Langkawet kumba ka long. Nangta mynta ngin sa buh mawnongrim ruh ïa ka cable car jong kane ka, ngi ong napoh Pongtung ha Pynter. Kata ruh kaba ngin sa ïa buh mawnongrim ym slem shuh. Te phi kine ki dei ki project kiba nga tharai na ka liang jong ka constituency baroh kawei kan long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ki paidbah. Haba kren shaphang ka tourism, i Bah Thom khamtam eh iba la pynïaid la bun tylli ki snem. Bad ruh kiba la pdiang ïa ki tourist kiba wan kylleng jong ka pyrthei, nga trai la wan ai ka training kaba bit kaba biang bha ïa phi ki nongshong shnong. Te kaba nga sngewkwah ban ban hangne ka long, kane ka dei ka kabu ksiar ïa phi ki longkmie, ïa ki longkpa, ki khun samla. Kynmaw bha kan poi ka por ba kane kan dei ka pliang ja jong phi. Nga ngam ong shuh ka jingleh khuid namar nga ïohi ka jingkylla, ka la don shisha ka jingkylla kaba bun. Hynrei kaba nga kwah ban ong ïa phi, leh khuid ruh ïa ka jingmut ka jingpyrkhat. Nga trai kata ka dei kaba kham donkam eh nangne shakhmat. Ha kaba lashai ynda la wan ki briew kiba nabar, khamtam eh nga kwah ban ong ïa phi, haba wan ki tourist nabar jong ka jylla Meghalaya, Ngi tang shu ïa i ïa ki dkhar, teng teng ngi la ïa pynrung khmut. Teng teng ngi pyrshang ïa ka ban leit shim kabu, ban pyndik, ban byrngem, ban byrsiem. Te kata ka dei kaba sniew haduh katta katta. Nga kwah ban khot lang na kata ka daw, nyngkong eh ïa phi ki nongshong shnong, ïa ki seng bhalang kiba pher bapher, ki nongsynshar shnong kiba pher bapher, to ngin ailad ba ki tourist kin wan rung na kiwei pat ki jylla hapoh ki jaka jong ngi, namar ba haba wan ki tourist kynmaw bha, lada uwei u tourist u wanrah 10,000 tyngka marwei, lada u wan 10 ngut ka mut un wan pynlut pisa katno lak hapoh shnong lane hapoh ka thaiñ ka jong ngi. Kata kaba nga kwah ban ong. Te nga kyrpad bad nga ngeit skhem ba ka Civil Subdivision Pynursla jong ngi kan long kawei na ka Civil Subdivision kaba don burom tam, kaba ki nongwan jngohkai kylleng ka pyrthei, kylleng ka ri India, ynda ki la leit phai pat sha la ka jong ka shnong ka thaw, ka ïing ka sem, kin ong kum ka area Pynursla ngim pat ju ïoh haba ngi leit kai kylleng ka pyrthei. Balei? Namar ki lah ban ong ki briew ha kito ki jaka ki dei kiba don burom, kiba kloi ban ïarap, kiba kloi ruh wat ban kdew kti lem lane ban ïasnoh kti lem bad ka jingïakynduh jong ki kaba laiphew jait ha ka lynti ïaid jong ki kum ki nongjngohkai lane kum ki tourist. Te nga kyrpad namar kata ïa phi ka bor shnong ka bor thaw, to kynmaw ryngkat ki nongshong shnong baroh, to ngin pynkylla, ngin pynthymmai ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi nangne shakhmat, khnang ba ki tourist kin wan tuid man ka sngi hapoh kane ka shnong ka jong phi. Nga la ïakren sani bha bad engineer ha kaba ïadei bad utei u lum uba kine ki tourist kin sa wan kin ïap mat ban pynlut por ha utei u lum. Ïa kane na ka liang engineer, na ka liang ka team jong ki, kin sa wan ïa ka ban shong kyrpang, ban survey bad ruh ban prepare ïa ka project ka ban long standard kumba long lem kiwei kiwei ki jaka, khnang ba kumba nga ong ïa phi, ynda ngi la dep ban shna, ban tei lane ban pynbit pynbiang ïa kane ka history kaba u secretary u la dep batai, nga ngeit skhem ba ki tourist kin sa wan ïa ka ban tuid sha kane ka jaka ka jong phi ryngkat ruh bad kato ka history kaba lehse na ka liang jong ka bor raid, na ka liang jong ka society, phin sa pynmih ha ka dur jong ka kot lyngkdop. Paw ïa kane ka shnong kum ka shnong kaba ki tourist ki lah ban wan jngohkai, namar hangne don bun bah ki jaka peit kai kiba phylla phylla kiba ka mariang ka la buh lypa. Te ka long kaba suk na ka bynta jong ngi nangtei ruh. Te ngi hangne ngi la ïa wan ban pynlong awareness program ha jin lai sien bad kine ki trai shnong hangne. Te kine ki trai shnong hangne ruh ki la ïa thrang baroh shi shnong hi. Ki la ïa jingmut ïa ki ba nyngkong eh long ban pynkhuid ka shnong ka thaw. Ai jingmut ïa ki ha kano rukom ban long kiba don akor. La ai jingmut ïa ki ha kano rukom ba kin long kiba la kim pat nang makna ka ktien ka mynta shu buh ynda wan ki tourist ne. Te kine ban pynpaw ha khmat ki tourist, ki dkhar ne ki phareng ne kino kino kiba wan ba ki don kata ka mynsiem ban pynïaid sngewbha ïa ki. Lehse kim lah ban kren phareng, lehse kim lah ban kren khar, kin kren tang ka ktien la jong ruh pyni ba ki lah pynïaid sngewbha ïa ki ne. Te ngi la ïalam lynti ïa ki la ar snem duna mynta. Te mynta la dei ka sngi ban ïa plie noh ïa kata ka guest house hangne hapoh shnong kaba dei ka jong ka raid, kaba la pynlut hi da ka fund jong ka raid. Te ka jyllun te ruh kaba la shyrkhei mo naduh ba ïa sdang. Namar hap pynpra ïa kato ka ïing briew hangto, hap shna kato ka parking hangto, kaba la dei ki phew lak ïa ka jinglut hangne hapoh pynshna ïa kata ka guest house. Hangne la shi sngi te kim lah ban pyndep. Namar kane ka baroh sawdong sawkun jong kane ka jaka, kiba bun bah ki jaka kiba phylla phylla kiba ka mariang ka don ban pynsngewtynnat ïa ki, pynit phylla ïa ki. Te na ka liang jong ka raid Mawlam, ka shnong Mawlam hi baroh kawei ka la ïashim ïa ka rai ba naduh mynta ka sngi ba plie, kino kino kiba wan ka la biang hi ïa ki. Kyndon ruh ngin ïa hap ïa bud ïa ki kyndon kiba la ïaleh ha Mawlynnong hi ha kaba ïadei bad ki tourist. Macam pulang kamu. Ngi sah khynnah mynta. Namar kine ki mawnongrim kiba long hangne mynta, kumba ngi tip na ki longshuwa manshuwa, kine ki kynja maw ki dei kiba kyrpang phi. Ym dei ban long shu, ban lait ban shu shna balah katba mon. Hynrei mynshuwa haba ïarei bad ki khyndew ki shyiap ne, kino kino ki briew kiba ïoh ban thied bri ne thied kita kynja bri hi. Te ki lah ban shna kum kine ki kynja maw. Namar kine ki kynja maw ka long kum ki kynja maw dulir. Phi, ki kot ki sla mynhyndai ym don ba tip. Tang ki kynja maw sakhi, kynja maw nongrim kita. Te mynshuwa ki ong kine dei ki maw sakhi kita. Te ynda mynta pat hangne kiba long khynnah, haba ngi bud dien, ngi shim, bad ngi ïaid kum jinglong ka juk ba mynta. Ngi shu itynnad man ban shna tourist ruh. Ngi donkam ban pyndonkam ïa ki tourist spot. Ngi hap ban shna ïa ki tourist spot khnang ba ka nam ïa ki ruh kan sah hi kata ka jingbud dien jong ngi. Ma kine ki maw ngim lah ban ong katno katno snem, kine da ka hajar nga lah ban ong mo. Da ka hajar snem kine. Te lada wad ïa kata ka tynrai na ba sdang te. Ma mynshuwa kim don jingthoh te. Kim tip ban ïathoh te. Te shu tang ka mayan, tang ka jingïathuh khana ki longshuwa manshuwa. Te ngi shu bud dien ïa kata ka. Haba dei ba ka dei ki jaka ngi ïatrei lang. Kane ka jaka jong shisha ka dei ka jong ka shnong. Tang ba ki kum ka rukom ngi thung ïa kata ki tourist, kata ki dkhot jong ka eco tourism. Kum ki nongïalam. Te dei kita ki ban ïalam kaba kiba hap ha ka jingpeit jingkhmih jong ka shnong lang phi. Ngi ïaid beit kylleng kylleng phi. Te ngi kum trai shnong te ngi lah beit ban lap kino ki jaka, ki jingit ki jingïat, ki kdong ki sait, ngi kum u trai te ngi shim beit te. Bad u don uba la khlon ruh u don, ma la hajar snem te mo. La bun bun snem te. Te ngi leh, ngi pyrshang ban pynbha. Tang ba ngim nud ban rah kloma shano shano. Hajuh hi ngi pynneh kumne. Ki don wei ar kiba khlon kiba shu pat kumne pat. Te ngi shu rah hajuh hi. Ngim nud ban leh kloma namar kine dei ki maw ba kyntang jong u barim bajah te. Ki dei ki kynja maw, ki maw sakhi. Te lada leh kloma kum kine ki jait te ym long te. Phi, ym long ban leh kloma. Namar kine dei kiba la kyntang da ki longshuwa manshuwa. Da ka smai te kine. Da ka juk hyndai te, ka jong barim bajah te. Shisien ba la seh ïa kine ki maw dei lyngba ka smai. Phi.